Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app na ka Play Store. Ka jing syakri ka Rotary Club Jowai hapo rilom jaintia mentau snem arajar arfulai, kala kenjo syau maumer uba arpo prasnem, bat kumba julong manlau snem haga arf kendai tarik unaitung arajar arfulai. Ka klub kala penlong ya ka jing ya kenduk lang jongki parad khot ha muralang. Na ka Bynta ban Pynthymmai ya ki Nongkitkam na ka Bynta ka Samoi terekam jong usnem arajar arfulai arajar arfusau. Hagane ka janmet la sakhilang dau Dr. K.S. Elangbam ubalalong kumu kongsan rengkat ka jing sakhilang jongki nongelam bat kidkhot jongka klub.